Khublei ïa phi baroh kiba la ïaleh shitom ban pyllait ïa ka por ba kordor ka jong phi ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei na ka bynta ka 11 tarik u November 2025, ïa kaba la shim na ka Gospel u Lukas, lynnong kaba 17, ka dkhot 7 haduh 10, kaba ong kumne. Tharai uwei na phi u don u shakri uba lur ne uba ap langbrot. Haba u rung, ynda wan na lyngkha, hato phi ong ha u, ale bam noh? Em, pynban phin ong ha u, khie pynkhreh ïa ka jamiet, da jympien ïa lade, bad to wanrah ba ngan bam ngan dih. Ynda nga dep, to bam to dih sa ma phi. Hato u Kynrad u sngewnguh ïa la u shakri uba la pyndep ïa kaba la hukum? Ïa phi ka long kumjuh. Haba phi la leh ïa kata baroh kaba la phah ïa phi ban leh, to ong, ngi long ki shakri, ngim dawa ei ei, ngi la shu pyndep ïa la ka kamram. Ka ktien U Blei. Ka jingpule mynta ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi ba ha ka jingïaid lynti ha ka jingim, ngi donkam ban ïaleh ban shakri da ka jingsngewrit, da kaba ithuh ba baroh kaba ngi don bad ngi long ki wan na U Blei. Ngim dei ban wad burom ne buskit na ka bynta ka jingshakri. La ngi trei ha kano kano ka kam, ka dei hi ka kam shakri iwei ïa iwei, kaba kynthup ïa ka kam sorkar, ïa kaba la ju khot ki shakri sorkar. Hynrei bun sien don kiba long kum ma nga, ngi klet ba ngi long ki shakri, pynban ngi leh kum ki kynrad. Mynta U Blei u pynkynmaw ïa ngi ba dei tang ma u u Kynrad. U khot ïa ngi sha ka jingsngewrit ka dohnud ha ka kam shakri jong ngi. La ka long ha kano kano ka kam, ka dei ka kam shakri para briew. Ngin ïa khmih ïit ïa la ka jong ka mynsiem. Khublei.